Bakhuid ang induay nagabinda kayingasen John Casper Mausor Florentina Rongrin Boklin Rongrin Kendiulin Rongrin Penshailang Rongrin Damishai Rongrin Kid Boklang Rongrin Bakinang Yojing Light Lud Buddha Nagajing Snew Number lai spa lai punriu. Shadu one trying in killing God badu. Shadu one trying in killing God badu. Touching ya Bakhuid Bakhuid go try. Kohiman ko para tongin IT how jisu yakijing dumo shime jongi giduai na binda ki kinaba don hapdengi exam giduai na binda ki bapangi bashitam naga binda ki longing long sembaro kawai giduai na binda baro ki program kabangi pelong na ka center bad baro ki retreat baro ki convention bad ba kamda me minda ka Sngi yakijing duai pin koi yaki bapangi bashitam Baki baro ki bawan ki niyo mahadi ke jingko ai jingkia ngai tia baro ki ni jing tumu lamba ke jing asylum janga agata Bakhuid kabala yap mater na ke binta ke jing kuid ha kerteng oppa baru khon baru men sim Bakhuid Amen. Ka jinga e jango trai jangi Jesus Christ bar ka jingi jango blai lem bar ka jinga sulak jango men sim Bakhuid Kindon rengka bat pi barro Rengka bat piru Tangin sang support ben kuslai hala ka men CM jungi halar ki pop barro Padngi dangi snoru naga jimpule kumno udabit udang betai hawu Solomon ben pinyai ben yai beteng ya ka jingsen shari ka himaha ka hok kasot ko himen ko para man ka kerlik mat ublai ukamilen dinangi bangilong ki bayat trailang badu Bangilong ki bakongo yawu banginang iad yagalindi jomo kalam kano kana ka jimbut na bunsin ka pop ka senshari ngi ka jingkwa brai ka senshari ngi ka jingauria ka senshari ngi ka jingdong ka jimpitar ka jimbishni ka senshari ngi ka pelong yangi ben pen mong yakiwe pen jenjari yakiwe agane ka por tongin sangesh por banduwai na du ka donut naga binta ka jingai e halo jangi halor ka min siem jangi bangin dup yaine aga jing kuid daga ba shash kor yaw trai ko trai jisu map yangi site kud yangi na kinigi pop baro ki bangilalay nga pala How blay burden bor baro but happy ko kimen ko para bangalalay pop shibun e daki jim prakat daki ti daki kam daki jinglay klet daki jinglay pala janga daki jinglay pala janga daki jinglay pala bakraw e janga namarkata nga karpali ka Maria Bakhuid kabayaysa ka tisuti yaki angen patri kuid Beria pi ko himen ko para menduwai na gabinta janga how try play jangi oblay burden board baro ni sneyangi barandala mapigi pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Could try to isene Could try to isene Could try to isene Could try to isene Could Christo isene Could Christo isene Could Christo
try to ease it. To nginya duwai ni bu ya kajing tumu jangi baro lemba kajing sai lem janga agata Bakhuid kabalayap mater nagabinda kajing kuid jing long soti. To ai baka mater teisoti ka agata Bakhuid kan karpad ya kajing map e jame yangi ko trying ikarpad namar kalalong barabor kabapins ngabha yame daka jing slur janga jingyap matir janga but daka hok janga jing kuit soti janga dautrai jangi Jesus Christ kun jame uba im but sensha renkat but me haga jingelang kawe jangamen sim Bakhuid ublay junom la junom. Amen. Kajing pulih na kita panikong jong kisim. Haba kapor ba udah bet unyap kalajan. Ula senang yu Solomon ukun jong uong. Ngalajan banlet kumbalong karukom ya kapertai baro. Tolong ubah klan pen I ba pilong rang ba. Bato semar ki kam jong utrai ublay jong pi. Da kebayat haki lenti jong u. Bada kebarake ya ki an jong u. Ki hukum jong u. Ki adong jong u, bat ki jing penyat jong u, kumbala to ha ka anyu Moses, kenang ba pindup man ba kat ha ka ba pile bat kat shaba pipai, ba utrai undup pen scam ya ka ten jong u, ka ba ulah kren shapang jong nga, da ka ba ong, lada ki kun jong pi, ki pikir ya ka lenti jong ki, bat ki ya ja kamat jong nga, ha ka hok da ka renot jong ki baro, Batra kamen sim jong ki baro, te pinom do ya ubreu, na kabenta ka ket ka Israel. Bat udah bet ulah tia, bat ki patemen jong u, bat la tep ya u, haka nong ba udah bet. Te kapor ba udah bet ulah sunshar halor ke Israel, kalalong sao po senem, ulah sunshar nyaw senem ha Hebron, bat lai po lai senem ha Jerusalem. Kumta Solomon ulah syang halor ka ket utabit ukpa jong u. Bat ya ka jinglong sem jong u lapen skem teriang. Kaktin jong utrai. Isa mo yablay. Nomor Druspa Arpulai. Druspa Arpulai. And ya roya me kutrai, hallelujah. Make it pajong iklem wai, hallelujah. Kajing kraw bat kaburam, hallelujah. Borlong sim ngin dry to nom, hallelujah.
Hallelujah. Ngakot ya piki lo kong utrai. Namar ngalaya tu ya pi ya barok ye kie kibangalatib na ukwa. Hallelujah. Utrai undon reng kat bat pim. Rinkabat piru. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kumu Marcos. Kaburama megatrai. U Jesu la kot shau yeki kadar ngut ki sinran. But ulastang ban pa yeki arngut. But ula ai haki yaka bor halor ki men siem bam kui. Ula hukum yeki ban omra eye naga bendaga jing late linti junkie light tang u dingdu lemne ruti lemne yarong lemne pizza haki saipan junkie henry ben pong ki juti ban om pong artili ki sopti badula ong haki habapirung hakawe kaying to sa hangda haddu bapinda mino nangta palada kano ga jaka kam pidiang snabha yapi but kibriu kimtre ban snap yapi haba pimi no nangta takinder ya upumbum ubadon haki ki jat jompi bakan long kasaki persya iki kumda kila late but kila yalap baki briu kidi ban kala kabamot kila be bun giksoi bad kila pensle daka umpiniang ya bun ba ki bapang bad kila pinkoi yaki ka gospel John utrai Kajinyaraya mega Chris. ko himen ko pera bayit how try Jesus Christ haka jimpuli na ka kitab em giosno kumno us David udang batay how Solomon ben penyard ya ka kima banle da ka hok da ka jinkoi but giosno na ka gospel mindagasngi u Jesus pa ya ki sinran jangu arngut bakin late ban ialap ya ka kubor baba but kaya ka bangi yo I hangni u Jesu dang ai yaki ya ka bor ha ka men siem junkie u Jesu dang pin kubor ki da ka bor janga himaju but u Jesu udang pen slay yaki da ka ta ka jinga e ban pen koi pen kia yaki bapang ban be uksui henry kawai pat ka binda ka ba u Jesu la ong kalong ba kimde ben shania ya ka parte kimde ben shania ha ka spa janga parte but bando pen shai ki ya ka da ka benta Jesu ong wad num rapiza wad num bam gadi wad num ra bam gadi wad num don ka pala batti kini ki long ki benta ka ba pelong yang i ben perkat barabor namar barro mangi ki jingdon kam kabadon kam e kalong kabam gadi bat ka pisa bat ka pla lezei ka jingkwa ban lum lang bun ki ke baro bun sin ha ka jingleit commission ngide bandon kane ka mensiam bun sin ki briu ki shakri ya uble da ka ba tumu e ye shalinde don bun ki briu ki badon ka sap ka pong kiba haba kiyo ka sap ka pong jong uble jong u Jesu lese ka sap ban pen koit ne sap ban yalap ba don bon gibru ki shim kabu ha ka jingem jong ki ba ki pelong ya ka ta ka sap kum ka business ha ka jingem jong ki don bon gibru ki kerlalong kum ne ba don bon gibru na mar ka ta ka sap ki perkat bang ki de ben im da ka ta ka sap ba hang ne u Jesu kran shai ka dar ngimde ben rapla ngimde habangi shakri yano habangi yalap ya ka kubur baba habangi le ye ha ka kerteng Jesu
ngimde ben kemilendi ya kaspa haga jingim jongi kane kalong ge jingi kai kabau Jesu ai shai kadar ya ki apostol pa kimde ben rapla kimde ben rap pizza kimde ben don bam gadi kabamod ki shania tilli tilan ya ubale Jesu ong ye ki lada pidon kane ka mensiam ben yasnok tilang badu Chris lada ki don ka mensiam ben ya renka badu Jesu da ka ba shania ya ka bor ka ba ula ai haki kim don kam shu ben kusla ye ha ka jingim Jesu dang ong ye ki kadba pilait haba pilai shakano kano ka snong sa ha ka yeng bakila pidiang yepi kabamudu Jesu pendikana ye ki omdon mano ba kendait ye ki haba kilait ha ka kam ublai ki brikin pidiang bay namaru Jesu namar ka kubor ka ba kirra kabamud kin pinbiang ye ki lada kim dawaru namar ka ketinu belai kan tre ha ki bri bas ngap bat ka jingido belai kan sutin hapo jangi bat kata ka jingido belai kan perlong ye ki balong ki bas pon bakin long ki balai luit kat ba ki ngap ye ka tin utrai shisin ba ki ngap ye ka tin utrai kat kana ba ki brio ki nong ngap kin kerlalong kumu belai bakin don ka jingido belai hapo jangi niyo iya kane ha ka jingim jombon brio niyo i hakatcha ba ki missionary ki ba Lait-ïa lam omdan ki bru ki kindai dia ki pinbiang ya ki omdai na mar ba ki dawa omdai na mar ba ki pan ki bru ki snawutu ya kane ka jinglong na maru Jesu entre hapo jonki naga daga dau Jesu on tolong ki ba shania lada jia mar kompong kan sajiayu lada kine ki apostol ki ra ki senran ki ra ya ka pla pizza ki ra ya ka pla bat ki ra ya ka bam gadi ki bru kim snowlem yaki ki bru kim pediang yaki ki bru kin stang ban artatin yaki henry haba ki leit tilli hakama jonki kis ngap yaki bad haba ki las ngap kila dap daga jinga bad kata ka jingdap ya ka jinga kan perlong ya ki ben it ya ubale ben shania ha ubale bad kistang ben yo I nuksa ba bah jonki kane kalong ga juk ba ngi shem jinge ben yo I nuksa ba bah ka jingem jonki henry kane kalong ga juk ka ba ki bru ki kwan palad ki kwan la lord bad namar wat ha ka kerteng Jesu don bon ki bru ki shim kabu ha ka kerteng Jesu don bon ki bru ki pinge biji ki we haka kerteng Jesu don ki brio ki shim kabu ban pindon kam bakala ya ka jingim jongi ve kade ha kum ke ne ki jinglong u Jesu maham yagi ni osno tenteng ki brio ki leit ban pinge beje ki brio hana ki don kata ka sap ko pom don bon ki brio ki tur shaking jongi brio ban pinge beach ban namar baaro manging don bon ki jing don kam lese don ki brio ki bapang don ki brio ki bayah lamba ki jing jinjar don ki bru ki ba pon na jingairu ba haka kerteng jongu Jesu ban duai hangda ki dawa ka pisa kane kade ke juk ka ba tok bun ki bru badu Jesu umaham yengi lemba kane tin bangimde ban shatok haka kerteng jongu Jesu ngimde ban long ki bru ba ngeit beach haka kerteng jongu Jesu henrengi de ban long ki ba wadia ka hok Dena kata ka daw Jesu batai shai ka dar ya ki apostol ha kano ka dur ki de ben raya ka kubor baba but kap nang daw Jesu maham ya ki ru ha ka ju ka por yo je don ki brio bakendai ya ki watnum ra ya ka jingso si ha ka jingem chonki pinban ki de ban don ka jingkwa ban shakri jana ya Jesu ki de ban don ka jinglong kum Jesu ha ka jingem chonki Kide ban don ke jinglong ban pendrit yalate but omde ban dom omde ban bitar omde ban le ben ya no bunsin kanero kalang kawai ka benta haka kerteng jongu Jesu don ge baya shun para maki lesi haka kerteng jongu Jesu don ki balang ki apai ki ong hana ki ngeit hau Jesu henre don ki baya shun para maki lesi hapa denge nongyala hapadenge bangait kadon ke jimma kaba nang roy stet ben ya pai ben ya kajia ben krentat burom but hangne Jesu ong yojia don ki bru ke ba ya perjing mod tolom ba koloi ben aitino ya kita bara how Jesu
nang da ujisuang kender ka pumbum na ki jajampi wat nom ra ya kano ka jing sosi kabang ya kendo na ka jingem jongi vai wat nom ra ya kano ka jingle ka ba kibri ki le pershayangi Klat lut ya kita baro, klat lut ya baro ke jingmong bar ke jimbut nam kaba buddin yangi habangi stang banle ke kam henre bunsin ki brio ki penhat put ya ke vai leze ha ka kerteng jongo Jesu ha ka kerteng jongo Jesu kala jia ke jingya per ki brio kemla shuban ma ki bu ha po jangki ki ap tap ya ka lahat kalindi banle penhat put ya ke vai don bun ki jing sosi ha ka jingem jongi kumne bad ha kamat kum gine ke jinglang Jesuang talong ki ba khloi ban khanthere ka pumbum na ka kijat lada ki bru ki le be ni pi ha ka kerteng hadu katno ko himmen ko para ngilaban board ya kane ka missionary challenge ngilaban nong kane kalang ka missionary challenge ka bau Jesu bu ha kama jongi hadu katno ngilaban im ya kane ka missionary challenge da ka balong ki da ka ba kerlalong ki ba sngeverit mensiam da ka ba kerlalong ki ba kongu ya Jesu kalam kanu ka jing shania ya ka parte henre shania telan ya Jesu bangin dop laban job ya ka missionary challenge ka bau Jesu bu hakama jongi Jesu be it karku kardo yengi pensle yengi kat kum ka tin bamangiru ngilaban shakri yame kalam dawa eye kumba melong mame ha ka jingim jompi bangiru ngilaban i shirhem ya me bar commission baro kaba melapin kamdi halo jongi haki ingasem jongi haka imlang salang haka balang baro kawe enyaro ya utrai Jesus Christ Jinam lai jinam amen. ngin plai ka jinget ka jongi nganget hau play upa badan bor baro unang tao ka bening bat ka kindo but how Jesus Christ kun pamarwe jongu utrai jongi yau bela puna mensim Bakhuid yau bela kana ka Maria Tesoti yau bela shalebin po Pontius Pilatus la sanar pnayawu ula yap la terbiyawu ula kiyasha ki bayap agasngi ka balai la mipat na ki bayap ula kiyusha bening ushamsha kamon uplay upa badan bor baro nang ta unwan pat ben bishari ki bayim bat ki bayap ngangit hau mensim Bakhuid akabalang Catholic Bakhuid haga jingya sulok iri koi haga jimma pigi pop haga jimmi pat ka do daga jingim bam chikut amen Laispa ndripundriu Laispa ndripundriu to ya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jampi kan long ka ba priang pun ha u blai upa badan bor barro no try ne ke jingkinya ne ti jompi to angai ba ki jing talwa bangi vandra hagasngi kin ma burom ya ka agata Bakhuid kinyo ya ka jimpediang born jame ko trai ngi karpan kumba ka jingale ha ka jingsha shitom jonga kalalong ka jing tarwa kaba pinsngabha yeme dau Chris utrai jongim amen
utrai undon renka but pim Ringar but piro. token diu yalaki donut You can do I shall try. tonginaingu ya utrai ublay jungim Gashong hawk but katay. dashisha kalong kabashong hok but kabade kadeti jungi but kajim penim yangi hamalla ka por but kajaka manaingu yame kokinran koppa bakuit koble badon por but bam jikut namar kasnam jungka agata bakuit yakabala ple ben pla yaka kerteng jame hakaba perto bod yawu kris kajimpau yaki pinpau yaki kampa pela jame dakiba me pinjanai yaka bor jame haka jingtalot jangi but me pinkalai yaki batalot bor ben sakiyame lemba utrai jangi Jesus Christ but namar kata rengat but ki bo janga bane niyai mane yame haka nega perte dakaba perta shi junam shaka buram jame Bakhuid, utrai, blanky by, blank birthday, sawadaka, buram jame. Hosanna, Hosanna, durai, blank shatro. Hosanna, you blank Juno. Nang duway na duka donut pangin dup dap daga boru men siem Bakhuid haka jingem jangi bangin lang ki missionary bangin lang ki barha ya ka kubar baba haka inga sem jangi haki himen ki para jangi shaki bayid ba toin jangi baro dap daga boru men siem Bakhuid bangin nom kin randin bangin nom sno jaitu bangin nang dawa eye naga bindaka jing tre jung men siem Bakhuid hapo jangi dashisha melong Bakhuid kotrai kateme jong ka jing Bakhuid barong namar katangi karpad yame to pen Bakhuid pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da kabapa ya umen sim jame kum ga umje halo janki bakin kalalong yangi kamet bakas nam jango trai jangi u Jesus Christ haka por balade no yavu badala ka mons no bha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badulai halage senran u ong toshim batabam nakane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti naga benda jumpim haka ju keru kamendala la bam ula shimya ka kuri bada ka baingo biang yame ula ayaka halage sinran u ong toshim bat dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam batimai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jambi pa naga benda ki babun naga benda ka jimmap yakipop tale yakane ben kan mau yangam kosnam bakardor jango Chris to pen Bakhuid yangi pen Bakhuid yak men siam hadim pen Bakhuid pen koit pen kia yaki bapang ki bashitom baro ya da yangi nau bamen ka jimmaya jongka jinget Kata sin bangi bangune yuku bali di naga
namar kata ngi kiba penmenda ya ka jingia bar ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim bar ya ka kuri janga jim penim ngi dai nguai dem namar mela new yangi kiba bit ben yang hakamat jamme bar ban shakriya me da ka bas ngi verit ngi kar padia me bangi kiba yo binda hakamet bar ka snam ukaris ngillo kiba la pinyat le kawai da umen swim Bakhuid token mau ko tra ya ka balang jamme kabala priyang hasatala kaparte but penjana yaka haga jingit renkat badolio upava ko jangi will but bishop jangi but bar ke lingdo but ki rinium token mau lemru ya ki himen ke para shinrang but kinde kibala yoti ya da ka ba kermen ya jimmi pat but ya bar ke bala kalat na haga jingis ne jame to pidiang yaki chaga jingsha ka kama jamme to isne yangi baro ngi karpadia me barengkat bat kamaria teiso di Bakhuid ka kami jango bale ujoso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid ka agata Bakhuid u Francis de Sales Bakhuid bat baru ki rikuid ki bela pensaba ya me pateng la pateng ngilong ki babit benyo bindalem ha ka jingim bam jikut bat bangin ya ro bat pindon buram ya me da ukun jamme u Jesu Christ Davu lembadu badhavu kallang kamayo blayu pa badon bor haga jingelong kawai jungamen sem Bakhuid baro kaburam bat ka jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tongin tuwai ga binta bar ka jing tumo jangi tuwai na binta baro ki kinna badon hapden ki exam tuwai na ga binta ki bapang ki bashitam baro ki batya haying ki batya hagi hospital but bara ki jinge jange inga sempi ki bashim daga ne ga mas Bakhuid duai lada pishem kano kana ga jinge it shaka bor jange yukrish Bakhuid but ka jingini a jangu Jesu bin salang ka baja but kum juru naga binda baro ki bat sakama ki bat lord bar baki nangi abort mai na Jesu kopa jangim Uba bening kalong Bakhuid ka teng jame kanwan ka himaj me kalong ka mon jame hakin del kumpa bening to ay ang imita ka jimbang jungi kabahala kasi pato map ingi kring jungi kumbangiro ngi map ikabelis niyo yangi badwa dialam yangi chaka jimban shoy and pray to polite ingi na kabasi niyo to polite yangi ngi karpad kotrai nagi jing siniyo baro haga jing spoon jame to hay jing suk jing sign hagis ngi jungi kanamba daga jingarap ka jingis ne jame ngi light barabona ka pop bangin yo jingada nagi jing jinjar baro Kadbangi dangap kimilindi ya ka jingarmen Bakhuid bar ka jingwan pa jungunong penim jungi o Jesu Christ Namar ka jume kalong kaima ka jume ka bor ka buram junom la junom Kotrai Jesu Christ mayu bela ong haki apostol jame ka jingsuk ngai i happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe diki pop jungi Henry ya ka jingai janga balang jame bar ha ka jings pon jame to ai haka ya ka jingsuk bar ka jingyat le kawai kat kum ka mon jame mamay uba im bar da basensha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon bar bor renka bat pim Ringka bat pir dap da ka jingedo Kristo ngin yai ngu markelia Ko kun lang bro jang Hakumi kun lambro jango blai. Hakumi bakit na ka pop janga parte. Sukito ke bela karsha ka jinga wahai jango kun lambro
Okandrat ngamlong wisdom hawk mamandrung ko gayeng junga English orang tergantin kemat sim junga sakya hi Kamet pakasnam chung Chris country Asha. Bang impediang yami haga communion Bakhuid but communion men siam karku karto yangi kamda me baharo gene ki himmen ki para ke baduai na jingai aga online ai baga jingang nu jange baharo kalong ka basizo tai ki bapangi bashitam na padeng jangi tai me ta et ki batyapa tai ki bayir batwain ki basa jingai ki balai tre jingai tai ki badon hagi ICU tai ki brio ki bala jingai no na me jamar ki dau bamla bachamba jisu bin koi bin kia ye ki
bringye ke baharo shaga jingir ka jamme ko jisu be ek tharo ek kinna bara badon hapne eksa ki badan don hapne bon ge jingale ai bage nang long ki ba seizo bin ko dia ki inga sem jangi plai lo dia ki naga jingde chikko naga jing sunio ka bahar rukam ka ba tem ram ye ki haga jingim jangi ko jisu be le ek kambala halo jangi vai pai vai minda le kambala halo ka min siam jangi haga met jangi kumba mala batta ban tha ye ki apostol jame ke silran jame ben goi de ki ba pangi ba shitam ben be ya ukso itna padeng jangi jisu ta ye ki baharo ki ba shimda haga de ka mas Bakhuid minda prolong ye ki ke balai Lord hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus le kambala halo jangi ki bapangi beshitam baro minda ki bas hausi ki bada jo jingarmen ki bas haudiao ka min siam ki bakuslai ki bang nor halo ke baro pendangene ki baro hagane ka bor hallelujah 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 Jesus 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 to nginia duai Koblei meyu bela ai haka agata Bakhuid ya ka pansngiat hapadeng kiri khuid naga benda ka jingjob ba ar sertap janga haka jinglong soti bat ka jingiap matir to ai ngi karpad ba da ka bor jangane ka sacrament ngilla ban job da ka baslur ya ka jingsni barra bat mangin yo ya ka buram janga baneng da u Chris utrai jangim Amen. Utrai undon renka bat pim. Renka bat pim. Play badon bor baro en karko yapi. Upa baru kon baru menstream Bakhuid. Amen. Yalay suk ban penbana ka kubar babha jong utrai da ka jingim ga jompim. Isa ngo iyaw lay. Number lai spa khatsao. Lai spa khatsao. Those no but took men who try kabaino bakrao ya piga abre those no but took men who try kabaino bakrao ya piga abre Sukita badu halajing long bensin gaspar kapo yaki kam temrau Sukita gibayam magbayay shajing utray kendrat yaki unbentingen Tosyo Kun haman sim Bakhuid kumbaralong haba meningkong kucu mentah berbarabo jinam la jinam amin. Enjara itrai Yesus Kristus jinam la jinam amin.